Looking for a new course in nursing and paramedical course. Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Uwei samlau la du noi ela ka jing em kat ba Ngut pat kila Mynsaw ha ka jing ja Shah Tynrah ka Scooty ka ba ki Shillong ka bala ja ha Umïam Dyke ha ka por ka arbaje lai pesan minute jong ka step sinya arpinyo trek unaitung arja arpinrio kat kom ka jing ethu ki pulet la yo jing tip halor ka ni ka jing ja na ki nong leit nong wan pat mar ki pulet kila let chakate ka jaka ban penlong ye ka jing to kit haba kila poi ha ka jaka ki pulet kila lap ya lai ngut ki samlai ka bla thia link tar ha surok ring card bat ka Scooty ka bla julor ka ba don yo registration number ML05AG 7001 na pedeng kini la ong ba Uwei samlau la klat no ha ka jaka baja ka jingja na mar ka jingman sau jur ha ka clear yaw bala itu yu ko Rahul CH sangma na kapisa para South Garo Hills hadien bala lap ya ka Aadhaar card jong u na ka pala jong u ki wei pat Ngut ki samla ki ba Mynsaw ki dang tip breu Henry kimla satia ban kren pat kat kum ka jinglap jong ki pulet la suba ba kini ki Ngut ki la di kiat ha ka jo ka por ka 108 ambulance ka lawan poi ha ka jaka bala kit no ikite ki Ngut ki Mynsaw cha civil hospital Shillong ban yo jing suman ha ba ki pulet kila penlong ki jing to ket ha ka jaka baja ka jingja kila lap ikidak shaka ha surok ki ba pin suba ba ka Scooty kala ban Shah Tynrah ha ka wei ka Trok halor ka ni la batha ka police control room bakan pen tip shaki pulet headquarters Shillong ban bat no ya ka nu ka Trok ka badan ki dak mong na ka jingja ki pulet kila pendap e kijindan kam kat kom ka an ha ka jaka baja ka jingja badia ka met jong braklat no la ra no sha civil hospital nong po ban le e ka postmortem namar ka jingdom ka met Umïam la ban penlong e ka jing to ket ha ka jaka Henry on le e ka ha ka porman step Này phá ya kan deh, tapi bong evidence deh. Hey. Ao xe. Cái trong cái gì cái này vậy? Habatin, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umphniang kadut pej ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ni ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya